Lada ngi la duh ïa ka jait, ka buit ka 12 buit jong phi ruh la duh. To ngin sngap bha, pynshah shkor bha ïa ka jingkren jong ine i bah iba la kren ha kane ka meeting jong ka NPP ha Diengpasoh. I ong kumne, sngap bha, i ong kumne, ko ki kynthei, phi kwah ban ai jait sha ka kmie ne phi kwah ban ai jait sha u shynrang, namar don ki MLA kiba ai jait sha u shynrang. Te kine ki kynthei pat ki phai ktien ïa une u rangbah. Hynrei ngam ong shuh u rangbah, nga ong u kongbah. Ki kynthei pat ki ong ngi kwah ban ai jait sha ka kynthei. Te une pat u shynrang, une u briew pat, une u kongbah pat u ong lada phi kwah ban ai jait sha ki kynthei to pynskhem ïa kata. Hynrei u ong lada phi ai jait sha u shynrang, phi la duh wat ïa kane ka 12 bor ka jong phi. Ka bor, ka 12 bor ka jong phi phi la duh. Hynrei kane ka jingkren jong ine i bah ka mut ka la pynhiar dor ïa ngi ki shynrang, ïa ngi ki rangbah. Wat ïa kata kaba ngi la ïohsngew ba ki kynthei, ki kmie ki kpa ne ki samla ki khynnah ki ong ïa ngi, ki rangbah ki dei ki shynrang, ki dei ki 12 buit, ki 12 bor. Ha, hynrei ine pat i bah i ong ka wat lada phi ai jait sha u shynrang, phi duh ïa kane ka 12 bor ka jong phi. Kane ka 12 bor ka dei ka jong ki kynthei ne ka dei jong u shynrang. Te sngap bha phi ki paidbah kiba peit kiba sngap ïa ka jingkren ka jong une u kongbah. Namar une u kongbah u wad ïa kane ka bor ka atiar ka jong ngi kum u shynrang ba ngi la pynkup ïa ki rangbah ïa ngi ba ngi dei ki rangbah, ki dei kita ki 12 buit ki 12 bor. Hynrei wat ïa kane ruh u la kwah ban ai sha ka kynthei bad kor bad jait bad kata ka bor. Ka i jaw dud, ka i kwah dik dik ïa ka rukom kheiñ kur kheiñ jait ïa ka riti ka dustur jong ngi Khasi. Ngi kwah ban pynduh noh. Ki kynthei phi kwah ne em ban ïoh jait noh ma ngi shynrang? Ym kwah re em? To pynkhlaiñ. Nangta lada ngi la duh ïa ka jait ka bor, hi kane ka buit ka 12 buit jong phi ruh la duh. U shynrang la rah lut la leh katba mon. Ka kynthei ka plie, nga ong ble ïa ki dkhar shithiaw, ki pyrshang ban bud na kawei ka por sha kawei ka por ïa ka riti ka dustur kaba leh ngi Khasi. Mynshuwa, ka por ba mynshuwa, kine ki Hindu Asia, lada u lok jong kano kano ka kynthei u ïap noh, ïa kato ka kynthei kaba ïap lok, ki shim ba ka dei ka pop ka sang ka jong ki ba ki duh ïa u lok. Hynrei mynta ka sorkar India ka la pynduh ïa kato. Ym ju don shuh re ban thang im ïa ki kynthei. Te kita ki dkhar ki la sngewtynnat.